Ka samla kabal pen babar thai ya kajing sha le bijot ha sangut ki briew kabal sha kren pendom ha social media harangkat kijing shnador bon rukom ki pulit kila dep kem laingut ki briew kan thup ya wei ubadang ritrata laong ba utai uwei ubadang ritrata la shim kat kum karata jong o ha ya kane kijing le bijot ya ka samla hanrai menta dai shu ubadang rit karata ka samla ka bangat ha kane ka apot kal pen babar thai ya kane kijing sha le dusmon ya ka hadin bagi tay kinong le kamrunar kilapan sepreng ya kidur ki basna ba sha le bijot maka kabala jian adu men snem wal ada kejing jia kala jia lakham kato kat de banai ha usnem arjar arphulai hanrei ka samla kala ujor e jahar men taw bana yong anda kala yo jingtip bakadur ki ke basha le bijot kala sepreng state ki pulit kili thu ba kane kadai ke kamrunar ka basher khai bat ke bomla ban pdiang ha ki imlang salang kumta ka jing tokit kadang ya banlap ya kibri kubron kti ha kene ke kamrunar khamtam banthan klemran ya kalong riang jong kiwei da ka papen spreng ya ka durki hadu mentala dep kem ya laingut kibriu badang ap ban yo kem shu ya kibron kti laong upulit officer ha social media kum ka facebook kidon ru kibaken pendom ha bai dai bat kene ke jing dia da ka ba penwandur ya ka jing le kai english premier league hapadeng artali ki klub bah pau ke England nalor ke jing keren kentho kum ke jing bu jing keli ya kata ka jing jia ladon ke jing shnador da ka papelong kam kai ya kene ke jing jia da ka papen i ya kadur ujing ba meki ke jadi bresar skuti bat pop ji